Hello dear viewers and listeners ngis kami pidan ngamet pokoj bakia. Kane nang happy well sangreng channel kebawanam sapi ki kubor baki jing tip man lakas ni. Tip tiang so phai pi we baro ha kane ka video kebamenta. Kane ka video kolong keba bron kam le se la dadon pring jing pi kwawan sengutu phang kane ka topik ban kran menta. Te ka topik ban kran menta kane ka video ka dei bangin ya kran phang kane ka Pine Home Eco Sustainable Project. Kebetulan hamau langwir village mau kerwat Southwest Khasi Hills. Tangba haswa pengen ya poi sakane ka project haswa pengen ya keren ya kane ka project mo ngene phai khindiat sapang kawai bentak bokongsan. Kata kalong haka khatnyo terek nailar arai jarab hunreu menteri rangba kajala konrat ke sangma ulah pli pajba ya kane ka Pine Home Eco Sustainable Project. Kebetulan hamau langwir village mau kerwat Southwest Khasi Hills. Hakane ka jeng alang lawan bentalang ru usembut menteri rangba Preston Tensong bat menteri katanat tourism Timothy di Shira ngenyalek beca kane project ka kane ka Pine Home Eco Sustainable Project kane ka Pine Home Eco Sustainable Project kade ka project thamai ka bathmu ban kentiu ya ka tourism hamekhlaya kane ka Pine Home Eco Sustainable Project kumot kade ka project ka bathmu ban kentiu ya ka tourism ha pu jala mekhlaya ma kane ka project tang balate tang ban syute ya ka kamtu henre ka kentup ru ya ki rukom trekam ki badon ka jing perkhat ya ka jing sumar ya kamariang ban pendon kam ru ya ka jing start jong ki pajba snong katkum ki report kane ka project ka kentup ru ya ka natural heating system recycle materials but rainwater conservation measures mun baka kentup ya ka jing pen aja kamariang ya ka jing pendon kampat ya kitiar bat ban lum lane ban penot kam lane ban lang ban penek yu slap bat ka jing thmu jong kane kalong ban ya trailang bat kamariang saudong klem dapen jelor ya ka jing long tenrai jong ka jing thmu jong kane ka project kalong ban ya trailang bat kamariang klem dapen jelor ya ka tenrai lane ya ka jing long tenrai jong ka nang ta ka ka benta bakongsan kinong syong snong hakane ka project ka benta bakongsan jong kinong syong snong hakane ka project kawin nak benta bakongsan jong kane ka project kadai ka jing wan bentalang kinong syong snong kinong trei tenrai kinong sna jing sna kti bat kinong trei nak than kle sim bentalang banete ya kane ka project kane ka pen ba kane ka project kam dei tang ka jaka ban wan kinong jungok kai henrei kala ru ban ailat bat ban kentiu ya kisap jong kinong sna kti bat kimar tenrai jong ka than hakane ka project laya trei lang ru ka tourism department Mekhlaya H Ltd Picasso Pupils EMAGE Architecture Sasnat Multipurpose Cooperative Society rengkat bat kinong syong snong nang ta don ayu pede hapo jong kane ka project don ayu ha kane ka project ka don ya sibun teli ki jing don kam ki bala ban syakri ya kinong wan jongok kai baru ya ki kam jong ka emlang saklang kini ki kentup ya ki jakabam ki community hall ki kamrasa ki jaka yalang conference but training ka tourism information center ki wei pat ki jingdon kam ki be dei bat kane ka project katkum ki khubor ka jinglot jing sep jong ka sarkar na ka benta jong kane ka project kalong kumba san point khandai kalor lengba ka saisnat multipurpose cooperative society nang ta balai ba kane project kalong ka bakongsan balik kena project kalong bakongsan kawai nak jing temu bakongsan jong kena project kalong ban pensilur ya kinong wan jengok kai ban le jaka ki basyabar jong ka jaka jengok kai ibala pau bha hamekhlaya ban pensilur ya kinong wan jengok kai ban sa slam hakitan nong kendong menteri rangba konat ke sangma ulapan pau ya jing temu jong ka sarkar ban kentiu ya ka Southwest Khasi Hills kum kawai nak jaka jengok kai hakaba kinongwan jengok kai kin sa slam bat kinno bentaru sya kayo kakot jong kinong syong snong kum ta kane project kam dei ne om ya dei tang bat ka tourism kum tang smutu ba kane project kam ya dei la ne kam dei tang na benta jong ki tourism handrai kala ru ban wan ra ya kilat kamai ki kam ki business ki baret bat ka jing ne syem benta jong ki paj ba te ka ya dei iu ka jing ya dei jong kane ka project Pine Home Eco Sustainable Project bat ka CM Homestay Mission
Kaneka project bat ka CM homestay mission ki ya trailang. Haka jing temu ban kentiu ya ka sustainable tourism. Bat ban ai ban ta ya kinong shong haka tourism. Ngis tu ya kijing ya dei jong kaneka CM homestay mission bat kaneka project Pine Home Eco Sustainable project. Kalong baki ya trailang diban kesungutu kambha la na kamsai ya kijing ya dei jong kinema. Kaneka Pine Home project kaneka Pine Home Eco Sustainable project kapan iya karukom tei bat kapan long ya ka tourism kabakam ya da ya kamariang. Kaneka Pine Home Eco Sustainable kaneka Pine Home project kapan iya karukom tei bat penlong tourism kabakam ya da ya kamariang. Kumut bakabai kaneka ngisutu bakaneka project Pine Home project ka kam ya da ya kamariang. Nanta ka CM homestay mission pat ketemu ban penbun. Kani ka CM homestay mission ketemu ban penbun ya ki homestay Meghalaya. Bat ban island ru ya ki longying ban yo kamai na ka tourism. Kani ka jing temu jong kani ka homestay mission bade kalong ban penbun ya ki homestay hapo Meghalaya. Bat ban island ru ya ki longying ban yo kamai na ka tourism. Bro artli kini ki project ki persang ban penyiar ya ka tourism. Kajing ya trilang jong kini ki artli project ki persang ban bat ki temu ban penyiar ya ka tourism. Syakit tan nang kendong om tangah ki jakala ni ki tourism ki bala ada pau ki bala don lepa mo. Henry ka temu ban penyiar ya kini ka tourism syakit tan nang kendong ru kumju. Kajing temu bakong san kalong ban penyiar so ya ka tourism bat kajing yo jing yarap ya ki nong chang sinong ha ka tan. Kajing temu jong kini ki artli ki project kamut kalong ba kakwa ban penyiar so ya ka tourism bat kajing yo jing yarap nak benta jong kinong song sinong ban yo jing arab nak benta jong kinong song sinong menteri rang ba olah keren ru siapang ka CM homestay mission bakadon ka thong ban thau hadu lai hajar tali ki homestay hakaleng ka Meghalaya shwa usnam arjar phupra. Homestays are a very important part because that's how we ensure that the public gets the benefit of the tourism sector developing. So therefore, homestays are very important, very critical part of the entire system that we're trying to create for homes, for the tourism sector. And that's how the general public directly benefits. Berakatehi kejuk kejingalang la pelipat baru ya ka Tual Hongwar Open Air Museum ka badan Hamau Senram. Barla peliru ya ka lengba daka video conferencing. Dengan pet ke ikan ka Tual Hongwar Open Air. Kani ka museum ka penlejing mod ha ka ban penne ban sumar ya ka culture bagi history jong Meghalaya. Kum ha ki jaka badan ki mau bena ki dak jong ki snong khasi ki barem ki benta ki bedai bat ki jing penme nar ha ki por mansua kala aru ban island ya ki nong wan jong kai ban tip bat ban sungutu khambha ya ka history bat ka culture jong ka takatain. Ngisngutu ya ka jing temu jong ka museum kalong ban penlejing mod ha ka jing penne bat jing sumar ya ki history bat ki culture jong ka Meghalaya. Tika ka jing temu jong ka sarkar ha ki snem ki banwan leng ba kini ki project. Ka jing temu jong ka sarkar ha ki snem ki banwan kalong ban kentiu ya ka sustainable tourism ha Meghalaya. Ban thau ban kentiu ya ki eco friendly project eco lodge but homestay ban thau ya ki lat kamai bat ki kam ya ki nakabenta jong ki nong sinong leng ba ka tourism. Ban penne ya kamariang ka history lani bat ka culture jong ka jala. Ban ai benta khambon ya ki local communities lani ki nong sinong ha ka jing kentiu ya ka tourism. Ban penlong ya ka tourism kum ka wei na ki lat ban kentiu ya ka yo ka kot jong ka jala Meghalaya. Ini ngutu ya ka jing temu jong ka sarkar leng ba kini ki project kalong ban kentiu ya ka tourism. Ban kentiu ya ka sustainable tourism. Apo ka jala. Bat ban sumar ya kamariang. Bat ban thau ya kilat kamai leng ba ka tourism nak benta jong kinong sinong hapo Meghalaya. Tem ta ka jing kali nak benta jong phi kalong. Hato kini ki project kum ka Pine Home Eco Sustainable project. Kinla ban pen kala ya ka jing temu jong ka sustainable tourism. Sya ka jing mentoy ka bane slam nak benta kinong sinong. Kat badang ya daru ya kamariang bat ka culture jong ka Meghalaya. Dengan try pila yo hi jeng tip pat le se pila sengutu hi ya ka phang le ne jeng temu jeng ne ka jong kini ki project mo hamtam habang ya keren phang ne ka Pine Home Eco Sustainable ha ka ne ka topik bat balai ka longkong san badru ka ai jeng mento yu ya ki
nong shong shinong tiba nakataka tan hakaba ka don kanika Pine Home Eco Sustainable Project te ada pidan pors apan pau hopo ki comment section ki jong pi khnang ba ngini tep lang ya kata ka jing sunguthu ka jong pi te sa isen pat ngai khoblei sibun ya pi we barok ba phila sngap ya kanika ka jing tep dia kanika ka jing ya kran ka jing ya taimo pan ya sunguthu bat ngai skam ba pinyo ya kamet ko